Ka long ka step babha ïa phi baroh ha ka kyrteng ba thiang tam U Jisu Nongpynim ba ïeit. Lada dei ka sien kaba nyngkong ne phi dei kiba ju sngew bad sngap barabor ïa kane ka YouTube channel ba ngi ju kren ïa ka ktien U Blei, to U Blei un kyrkhu bad un ïashem ïa ki jingdonkam jong phi. Mynta ngin ïa phai sha ka bynta kaba khraw ban ïaphuson na ka ktien U Blei kaba ngi lah ban shem na ka kitab ki Proverb lynnong ba 23 dkhot 26. Ong, ko khun, to ai ha nga ïa ka dohnud jong me, bad to ai ba ki khmat jong me kin sngewbha ïa ki lynti jong nga. Hangne ngin ïohi ba U Blei u pan ïa ka dohnud ba u briew un ai sha u, ba un ïoh ban shong ban synshar ïa ka jingim jong u. Kane ka dei ka jingkwah U Blei ba u briew un nang ban ai sha u. Ka dohnud ka dei ka jaka ne ka center ha ka jingim u briew kaba lah ban synshar ïa ka jingim u briew. Kumta lada U Blei um ïoh ïa ka jaka ïa ka dohnud, ka dap da ka jingbymman. U Jisu u ong ha ka Gospel u Markus lynnong ba 7 dkhot 21, naba na shapoh ka dohnud ki briew ki mih noh ki jingmut bymman, kiba krim, kiba kai kynthei, kiba pynïap. U Jisu u tip bad ïohi lut kiba kumno ki long, kiba pun ïa kaba sniew, kiba leh ïa kaba sniew, kiba kren ïa kaba sniew, kiba pyrkhat ïa kaba sniew. Dei kane kaba pynjot, kaba pynshong syier ha ka ïing ka sem, ha ka imlang sahlang. Ka jingbymman ka dohnud ka pynlong ba u briew un leh ïa kaba sniew. Kumta donkam ïa ka jingshna dur thymmai ïa ka da ka bor u Mynsiem U Blei. Ha ka Salm ba 33 dkhot ba 15, ma u keiñ uba thaw dur ïa ki dohnud jong ki baroh, uba pyrkhat ïa ki kam jong ki baroh. Lada ngi ai sha u, u kloi ban thaw dur, ban pynlong thymmai ïa kiei kiei baroh. Ki jinglong tynrai ba sniew bad ba bymman. Ha u Esekiel ka lynnong ba 36 dkhot kaba 25 haduh 27, hangne ngi ïohi ba u Esekiel u ong, ngan synreit ïa phi da ka um kaba khuid, ngan ai ka dohnud kaba thymmai, ngan buh ïa u Mynsiem u jong nga hapoh jong phi. Kine ki long ki kular lada ki briew ki phai sha U Blei da ka dohnud. Ka bor ka snam U Jisu ka don ka bor ban sait ban pynkhuid, khnang ba ngin lah ban shakri ban ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh. Hynrei ngi ïohi kine ki sngi kumba la ïathuhlypa U Jisu ba ki sngi kiba khatduh kin long ki por kum ki jong u Noah. Bun ki briew ki kyntait ban shakri ïa U Trai, ki kham jied ïa kaba sniew ban ïa kaba bha. Ha ka Jenesis lynnong ba 6 dkhot ba 5 ka ong, haba ka jingleh bymman jong u briew ka la khraw eh ha ka pyrthei, bad ba ka jingthmu baroh ki jingpyrkhat ka dohnud jong u ki long bymman ha la ka sngi. Ka por u Noah ka long ka por kaba dap tang ki jingleh sngewbha. Ki briew kim don por ban sngap ïa ka jingmaham. Ka dohnud ka dap da ka jingbymman. Ki shu im sngi ban ïa bam ïa dih, ban ïa leh sngewbha. Ka mynsiem ka jingleh jubor ka jyllei bha, haduh ba kane ka jingleh ka pynsngewsih ïa U Blei, kat haduh ba u la thmu ban pynshlei da ka um. Hynrei na ka bynta u Noah, uba don ka dohnud kaba ïeit ban sheptieng ïa U Blei, u ïoh ka jingisynei, u la pyllait im bad ka ïing jong u ïa u, da kaba u la phah ban thaw da ka ïing lieng. Ka dohnud u Noah ka don ha U Blei. U kohnguh ïa kaei kaba U Blei u ong. Kane ka la pynsngewbha eh ïa u. Kumjuh ka long ruh ha kane ka pateng ba ngi im, lada ngi kwah ban ïoh ïa ka jingisynei, ka jingmap, ei ka jingpyllait im na ki jingbymman kine ki sngi, ka dei ka dohnud kaba U Blei u kwah ban ai sha u, ym sha kiei kiei jong kane ka pyrthei kiba pynklet noh ïa u. Kumta katba ka por ka dang don, phai noh sha u, ai la ka jingim, ai la ka dohnud, shakri da ka mynsiem kaba shisha, sangeh noh kiei kiei kibym ïadei bad ka mon ka jong U Blei. U Jisu u ong, suk kiba khuid ha ka dohnud kin ïohi ïa U Blei. Ngin kynmaw ban sumar ïa la ka dohnud, namar lada ngi kwah ban ïohi ïa U Trai, u Soitan u ïaleh ban pyntngit bet ïa kiei kiei kiba sniew, ban pynsniew dur ïa ka dohnud. Kumta ïaleh pyrshah ïa u Soitan da ka ktien U Blei, wat ai jaka ïa u Soitan. Ha ka Proverb ka lynnong ba 15 dkhot ka 28 ruh ka ong, ka dohnud uba hok ka pyrkhat ïa ka ban phai ktien, hynrei ka shyntur u bymman ka shu theh noh ïa kiei kiei ba sniew. U Jisu ruh u ong, na ka jingshlei ka dohnud ba kren ka shyntur. U briew uba bha u sei ïa kiei kiei ba bha, hynrei u briew uba sniew u kren ïa kiei kiei ba bymman. Kumta donkam ka jingshna dur ba thymmai ïa ka da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Kaba khatduh, ai ïa la ka dohnud ha U Trai. Dei tang ma u ba lah ban ai kaba thymmai na kaba sniew sha kaba bha. Hato phi kwah ban ai ka dohnud sha U Trai? Khot ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Ong, Trai Jisu, wan ha ka dohnud jong nga. Nga kwah ba men thaw thymmai. Map noh ïa ki pop ki jong nga. Pynkhuid ïa nga da ka snam kaba kordor ka jong me. To U Blei un kyrkhu. Ngan duwai. Trai Jisu, ka burom nga ai sha me. Kyrkhu ïa kito baroh kiba sngew ïa kane ka khubor, ktah Trai ïa ki ba kin sngewthuh khamtam ba kin ai ka dohnud sha me, ba men ïoh ban synshar bad ïa kaba men long Trai ma me ha ka jingim jong ki. Pynkhuid noh ïa ka jingbymkhuid baroh bad ka jingbymhok baroh da ka snam kaba kordor ka jong me. Weng noh ïa kiei kiei kiba sniew, kiba ym ïadei bad ka mon ka jong me, ki ktien, ki kam bad ki jingleh baroh kiba sniew, kano kano kaba pun ïa kaba sniew baroh. Trai, men thaw thymmai, men weng noh ïa kata kaba sniew baroh da ka bor ka ktien kaba im jong me, da ka bor ka snam kaba kordor jong me. Nga duwai kine baroh da U Jisu.